Haka jingbom Menteri Kamshu ke Sarkar ke CM Asho kabalong sisa kalat jingirap iki nongrap sensar iki stem ki bladep kalau warak jing iki ki bobuon kiliang kam tam mabedai bat kador kamur kini ginong rap ki banak than motion road sinar di block ke bahwa West Khasi Hills district klemi sykhmat ban kerpa dik sarkar ban Menteri Kambiang ya ke CM Asho habakran sigila pasai kubor na kaliang bakit bor nyau baka kong reli na yaw nyau kila pensengau baka jingbom Menteri Kamshu ik CM Asho kalalong kawai ni kidaw bagi haban mat jing hawai dei jing shanyon hakador kamur kila ong bahabadi usan sar syak sarkar kador kalong babiang baka penyo nong iki kad bahabadi persikiwei kalalong penban kum jing do nong iki Tukum tak kila kerpa dik sarkar baka dei ban Menteri Kambiang ik CM Asho kenang baka long jing mentoy yagi nong rep sensar kadong than jongga motion road jongga than rengdo na kandu lang bar kinong rep kichong ki khau kadang kandu lang man ka por man ka sni ya kinong rep ki ot ki wan thit kinong we ki ong kumta kumne wan so we ong kumta kumne ngila lang kinong rep hadi kate gasni hadi mentangi ya umma nang don kan palachu ya umma ngi nang don hadi jeka gabu hadi nong rep nagane ka daw ngi kwa ban aya sarkar had kata ngi nang ap ya sarkar umar ngi don had lang ba daga CM Asho scheme kum ngile ha usnam alja san ngi yo kumju udor ubit ubiang ngi yo kador ka biang ba palat had kata menta usnam ngila ngi ki wan gi thit kinong wei kam aishu ya gi mar ngi dang ap ya sarkar had mentan umar dang don dana sarkar le mai kloi ngi ai mai ya umar sak sarkar serpa sarkar menta subha yang ngi nong rep sensar le mai kam kloi ya une ka marep yang ngi nong rep ngi dong ngi hadi menta ngi de hayo umyo ya kador de kata kadau ngi sungulong lang ngi sungulongo ya nong rep menta ngi sa hajingdum ngi lak kadu nong sibon yang ngi nong rep lar kerpat bhang ngi patoy ya sarkar le kham kloi ya kan ga CM Asho scheme la dang yo ka kador ko bit babiang ngi sim dagi nong rep man ka langba jongan ga CM Asho ngi ginong rep ni kadu nong sibon lada le hadu menta kham biang ga yo ga hat udor ubab ni kham yo ya kador babit babiang lada menta ni kwa bha ban sarkar le kham ha ya ga CM Asho scheme lada kador lada sim ya u kenang ba ngiyo ka jing ta sibon ginong rep kadong ka than jongi ha mau chun ngakerpat ya ka sarkar ba kan Menteri Kambiang ya ka CM Asho ni dawa ha kane baro kipat nong rep sensar ni don kaju kasur namar kajing hirdor palan ha ka jingdi hayo ya usensar jongi pan kajing sim kabu sya bapalat ginong kayi hadu menta ngimpat di ya usensar jongi ngidang ap ya kane ka sikim nang ba ka mentoy yangi ginong rep sensar kumbalong menin snam arjar arpsan da kaba ni layo bandi sya ka sarkar lingba ka skim ni mentoy sisa kat tam hadu santingka si kiji na kador yo kumta ngakerpat ya ka sarkar lingba u Commissioner Department of Agriculture and Farmer Welfare ban Menteri Kam no ya ka sikim knang ba ni ginong rep ni dino ya usensar sya ka sarkar lingba ki agriculture Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya